ya ka jingkermen terwa ya ka jingkela ka bampoi syai ka jingkela ka jingkermen baki kini ki wei ki parti ki terwa ki pai ba ki long tang shi tang lenti ku mangi i ki wei ki isu ki balai khun maki ba ka shon ka jonga jong pi ngi slow de ban so tho kam de ban ong bangim dan jingmot bangim jet MP hendrai kani ka bakwa ban penne ke district council ngia khun mangi ki bakwa ban penne ke riti dustur bat kita ki bakwa ban pendu mga buram yo mayet hopeng hadu kisngi ki bakhadu dang ya khun ban penne ke district council tang gawe ke jing amnot jong mayet hopeng kalong by mayet hopeng yong ladon kam ban wengno ya ka paragraph khat a na ka sik schedule namar bakani ka yatingkhu ka an jong district council baka an jong sarkar jela henrai namar bakani umla banle yai bat namar takadaw la penlong le CE bandon ru bat ka jingdawa hakatu ka por be idang don mai hak HSPDP ladon ru ka jing penslo le se bandon ka jingdawa na ka article 371 bat kani talong ba imai hoping ye bale se lada iyo yala ka jong ka jela kata le se kan yarap ye kani ka article 371 henry kong balong menta ngenamla banlai yin hap bandon hak ka jela meklian namar takadaw ngai i ka jinglong amnot jong me hoping hadu ka sngi ka bakhadu kalong bandang penne ya ka sik schedule lene ka article aspa sopsal bat kata ka di district council ngadapan ya ka jingkul ku kadro na pi ki nong nong stoin ngadapan ka jingkul ku kadro na pi ki nong song snong bangin nang la pan tre shitom la kalong kong ka state government la kalong ka district council baro ar kini la lam da ka party NPP la da ngi ong bak ki kong baki la da pi nge kong baki wei ki ong ngi bang idei kata ka party bam ye che benriu henrei toi bishar le mapi nama ki ba bon ba ki kam ba bon ba ki an ki kendon ki ba hakini ki islam ki ba khendiat ki ba ni don mangi hantai ni lala ban wanra lese ki ban long ka jimin toi nam ta jum pinga kwa ban keli ya gitu ki badang wan menen men shisni shani posh nong jum pi ki ba turwa ba ki la ban trei shibun ki kam nam ta ka jai benriu jungi ki ba turwa ba ki dei makki ki ba ye ka jai benriu makwa ban keli agapor ba ki la long kum MLA agapor ba ki la long kum CM hadis council kadno tali ki ai lawan ra na kamenta ka jimin toy jong pai pa henry ka ba sulsi banongi pi pai pa tang ka wei ka anu padan henry ya keren ri e jat benriu bishar le ma pi pai pa ni pai ka jing ya khi ki ba bon ki ban sialam bakla mentala sedang saben pergi yu samla bakli ki samla ki berlui ki samla ki dang skor ka jingmot jumkhat lasang ban penrung haki ya ka jingmot ka basniu ya ka ban ya khi bersya be ya genu ka jingle jong sarkar khamtam hakam ide ka jing pinbe ya ka ide bat ka reservation policy ngamtip menen kran nam shpang ka reservation policy kanne ka de ka policy reservation policy ka jing ya khi jongki ka blas pil hadu kata mentara shisnam kanthi nadu menshim snam laki hadu mentala shisnam kanthi na kwa ban keli na ki samla hanne po nong ston kad nong wap ki samla khasi jungi ki blayo kam da ka jiya khi reservation menshim snam umdan nama ka jiya khi ka jongki hantai kalong ban penung toy ye ki weipat ki jai ban riu om yangi ngano om imat ye kani jiya khi reservation jong unong elam ka VPP imalapha do Dr. Mukul denam dai ba namar ta kadaw nilai i hababon ki jiyaki lada kalong hakam muda lada kalong hak reservation policy ubadan hasanda badan hari lese ban penlong ki jiyaki ben pai ben prai ki jat ben riu jungi ben pharia ki jat ben riu jungi lade Dr. Mukul sangma ngangai i ka jingma ka bakra lada nyem kendet ben riu namar tagadaw nga slow banga day ban wan sini sinong stoin ban edaw ka party jungi kum mga don lang ban may hoping nadu pasdang nadu arja khatlai khatsaw terter ka basusi kalong banga nang kwa bandan hagay HSPDP henry tam na kadaw jung ni nong iram labe no nga bat ikiwe pat ki party ba alji la ban sakhi hemni kum kita ki brio ki ba ong ba ki de ki ba ri e je ban rio bishar de ma fi ku ki pai ba namar tagadaw Swabangan syong sakaway ka bajing pensyai ka bangai imenen lawan ban pensutu bakla ba usien jong ka KSDC la thum jubor da ka sarkar kani kadal yalang bakla hadu kata namar yana kum CM
lajit daki MDC barok lai pumut jong ka house. Barok lai pumut ki MDC jong ka district council lajit UCM. But lalek dak election, but ki MDC lajit do pai ba. Kababot UCM lajit iki pai ba. UCM jong ka KHDC menta ubalong udeng UCM belajit iki pai ba. Omda ka banjit jubor dak sarkar. Namar omdan lenti, omdan lat kat kum ka ain banjit jubor. Namar kat kum ka ED rules haka parak haka ED rules ka ba arpo lak doshai ba UCM hap banjit dak district council ban iki baro ki ba gentup hap ban menjur daulat ka jelah. Bat kani kala don ye ka an hapo ladon ye ka ruling jong ka yim bishar badan burom jong ka Meghalaya High Court house nam arjar arpo kabla pen scam shushu ya kata ka rule arpo jong ka ED rules by UCM lajit daga district council bat ki pai ba bat lapen scam let's say da u governor bat kani kala ilam bakla ga jingkran jong kini ginong ilam menin ka singi hang ni po yo bat nakaliang ga jungi lapen tip syaka High Court banle ya ka badan kam nama kalalong kontem kalalong persya ya ka order jong ka High Court nama ka jingkeno baklem nong rem to ya bishar la de mapi ko ki pai ba nong sosdong jong ka nong stoin borok away daga bensim ka ba sokya daga bensim ka ba sloret ka sloban terwa hapi ban khot ban were pi mi ki samla menta ngong pilai ki exhibition mencim senam mi no menta ban ya ki ban biang kani ka sarkar ya ka ban la ban weng ya ta jing e bat ngi I menta kala don ka expert committee habai ni bakani nga akan kong ga jing yo jing tip jonga hadu mentaru na kani ka political party 4 dan bawan ai jing mut la shisnam kai ka baki ki terwas pai ba ki ong bangi ngin kit ngin ba nam ta ka action ki samla ka ba sosi bawat haka manifesto jong kiru amdan ka manifesto ka ban kedo ban pai ban kni ya ga jing jong ki samla kendet tan reo ki samla kendet tan reo namar ba kom kini ki jai beliau ken wan ban jalan bakla kabamla banlong namar ta kada sahi sien nga kentu yapi baro bangin ailang de jingkersyani kong amprin lingdo iban long I MP long keme jongi nakani gari kabe e jongi hanta kari baka ri India baka perthai barok kawe kan I baka jaben rio kata ka jaben rio badang buram ye kilong keme kade kade ka jaben rio khasi ka bangi pha wan ye ka MP kublai shibon kublai syajamno kani ga jat beliau khasi ka bangi pha wan ye ka MP kublai shibon kublai syajamno un pensyai kam baha susu nama ki pai ba pun kila kuma le seu song han sunda sekretariat te pensyai kam basar na ka benta kani ka election MP tenekong ngai kublai sia hajarmu ya isodar badon burom ni bapunia ya kani ka campaign le ne kecing yalap election ke jongi hang ne hayau ubaderu UMDC ubarim ubaya trailang batngan natu kasnem arajar saw nga kendi thread ban ya kendu biang yau ne perlok ubarim bat ulong unong yalam jong kani kasnong kabingi ong kani unong stoy koblai si hajamu saudara bat ngangai scam ke jing peniat bet peniat renti jong pi ya kan ke public meeting kan long cisha kabadon jimut kabadon akor bat kabadon burong kum kajat benriu ngai kublai kerpang hakan ke por ya kini ke rorang ba kibadon hang ni kinoyalam jong ke parti ke jongi hang ni hapo West Khasi Hills hapo kajingelam jong iba Macmillan Bersat ubalong WMLA Barim jong kan nong stoin constituency kumjuru ia don langang ne iba Kimfa Marbanyang WMLA Barim jong Karamrai constituency ia don langhang ne UMDC Barim jong pi iba LG Nongsik ia don langhang ne ru
ya u candidate u benang sudah bila election mensyem snem nakat DMC ya don ki leaders ki babon ba hanni bat kerpang ngai kublei ya kinongkit kam joko parti nakaliang jong kisamla hapo kejelam jong ubakit nongrem rengkat mapi kilong keme bat kham tam ya pi kilong keme kilong kpa ki kun samla bati het ke barit ngasgau tenat sibun ba pia pulut por ban ngap sipor haka jingi ya pensyai ko jingi halor jong kene ke election MP ke ban salong haka khat kendai terik jong uneu gnai ya yom ngaru ngamnem dabun ketin tan namar bai hap ban burong ya kapor next jongi sawan sakawai ke parti ban pensyai tang kawai ka bangakwa ban ong ya pigi pai ba ke baladet ngap ngatrai kane kade ka balai la ni ka basau ka meeting pin sayo sakawai la ni ar te menta ka kedi ken mau bah ke japing jong pi ngatrai ka latnam balai namar ba uweiru ukren ka bas ngaudei uweiru ukren ka de ka bas ngaudei bad baro kini ki kandidat bad ki parti ki wantang da ka wei ka agenda berkata ka agenda la de ka subjek pedeng galong ngi e palat ya ka jaj benriu kata ka de ka jinglong ka jongi Bana kata kadau ngong ya piko ki pat ba ba e teng teng king klik anapoi hayeng bam jarum nang di syar nang tiarum nang aningin jet sianu ken kata kade ke sisa anrei nga ong ya pitang kawe kapasuk bangan ai nuk saya pi bat kata kalau kabanga kerpat ya pi ken mau ublei u ai ya pi yang kasap kabakerpang kajabeg kabakerpang bangin pensyong nongrim uno lane kano kaparti kaba ibit ibiang tam bangin pa bahkan long lane unulong unong nikmat uno yasai hangtei hador barba Delhi kabangi ong ka parliamen kata kabangakwa ban ong yapi namar ladegi ngap thang yakinia kijutang lai project lai proskit na syu lesi ban pensyong nongrim dalade te kata kabanga kerpat yapi pai syu teu nongbu nong thau hala ijong ilong yeng long sem hala ijong itrep hala ijong i kamera bat haka khat khandai tarik menstep mi da ka mensem ka baskem ban legit ya kita kinong nikmat ngani tu ya pi ka election MP ka day ka bakham kerpang kam day ka election MLA lani kam day ka election MDC ka election MP ka day ka ba UMP lani ka MP jongi namar ngidon arngot ki Lok Sabha MP na Meghalaya kabenungkong day nang ne Silong barkabaar pat day nang te natura kabamung idon arngut ki nong mikmat ki banya saj lem hangtei hapo kador barba ha parliament tengi nang ne ngidon lai pon reu teli ki konstituensi ngi habjet tang uwei ndai bengila banjet lai pon reu mut kum banjet ya ki MLA ban mikmat ban yasaj hangtei ham Meghalaya Legislative Assembly renga ong pi lai pon reu teli kine ki constituency ki habjet tang uwe ban mikmat nakaliang jongi ki lai pon reu teli kita ki constituency hapo karo kidon arpo sauteli bat kine ki arpo sauteli ki constituency ki hapan le banjit ya uleneyaka ban nikmat na kementak kita ke arpo sauteli ki konstituensi teki prolog baik ka ka bangamut ban ong hangne ka election MP namar kata ka day ka badon kam hadu kata mene ubak peniaj sing sim UCM joka KHD ulah dep ong
bakalong kabadon kam haduk kata-kata ban pha yakin nong mikmat ki man long ku ke MP jongi tengah ngakwa ban ong tangkat di dongin ya bisar suaya kini ki sangut ki kandidat ya kini ki sangut ki kandidat lani santeli ki parti naman ngahap ongi ki parti wala dadai ki independen lu hatopi ngin ya kan ngi ya keng ya wat jing tip ke ni kalong yeng ka bakumno ani ki bapas ayu ani lek setai cedel hi oja bro mo ne ka balaban blong ne ka banglaban long namar ban syuk keren ne ka basuk ban syuong bejet yang angan long MP ngum ka basuk han rei ni hak wat ya uksai sopet uei utah uksai sopet wat suai kene ki santeli hangno ke nong rim ki don hangno ke office jo ki Delhi ka don anlei wat barok ka we ke New Delhi barok ka Old Delhi rum don wat tang si insir office jo ka parti kata kadeng berfungsi toh pai se ke ban reu bat kata ke parti ke bayen ubak duk prestun mentaban pusai kata kadai ke NPP ngadia tu ya pi sengau bah gitu ke berjumpa se Delhi salek kenang ngandaya tu ya pi ke address ru kata ka jaka ka bengi ong han New Delhi North Avenue ka don ka office jong ka parti NPP ke bahek bah hangta ka don lu ka dur ka dar ka signboard ka bahek bah kinong yalam nadu konrat sama badu prestun bat kiwe don kenjerareng hantai habatan hanta asyuhar dia mau menjekren tang hanta asyuate ko kiwe pat ki parti pidon MT ke office hantai ngi pitip ke sarkar India kelarai hapo North Avenue but ni play ya kata office kan ya tu ya pi ki pat ba e ba pintip yo kumno pidon kam haki benta ke bayat day bat ki don kam jong pi simet ke yarap lese hakabayat lek hospital lani ki ba pi kendo jing hakalan jong ka lek pule puthi ki khon ki ti ki jong pi katai ke party office jong yang tei ka ple ban yarap lem ya ki pat ba jong ke jelam ke laya kata ka bangakwa ban ong ya pi ngibo ye kinong trai pitip na pintip men syabsdem katok election MLA ka bangiyale don we ru rangba uban nadu bangirek ru ya ka parti reulo ha ka we kasni uban ni kendu yang aku bado perstuan wong menta ka kenti ngelarai banwan Krisyan yapi namar don ka we ka dauba ka dausan sengap ha don ka we ka dauba ka dausan ka pelong yang bahakaten kabasan ke jongpi ngakwa ban ya Krisyan lang ban nak penklan ya ka terpeng ke jongpi ban penklan ro ya ka parti jongpi kata ka bengi om ka parti NPP tengas ngap ya keci ya tu kana ya keci plasya mensi mutau rurang ba ngan ya tu ya pi wong kuno kitip padu hakawai kasgi namar ngalek bat ka khon jong aban Pak Sumar Hadelhi kabampor daki arben item hap Sumar hang kaya Delhi teuong hadin baka khon jong akala khamsat kham klain ngami kai hakawe ke janmit namar thaj ban susyong hospital thaj ban syong sa hang ne hapo Megala House uong ngabi ngasim kata ke taksi ngayat kai keleng saudong jong ka Delhi hakata ka klip mat uong an ngapoi kensan hangta Hanot Avenue New Delhi kumnore kumno uong ngakum yat lembana ka party office
kabatho NPP kabadon kadur jong piru hangta ngapasange iu driver utau driver ukendit balai uneu malik leneu ramba upasange wong sange teu pisano nangta uhir no sendon urung hakataka party office jomi badu ong andalabi nakataka party office wong kata benai ngalasa hadelhi ngau ba palat iya ke party reulung ngau ba palat iya ke party terairi ngayat keleng saudong jo kadalhi watan ya uwei umau risot ukolom ngamyo i banto hanno ya ka kerten jong kano ka partiro namne na galaya like no ka parti NPP hi kata teka to badai ka parti NPP ka national party kadur ke jong ukon rasang ma ubalong chief minister kadur jong bado prestun ubalong deputy chief minister uong ngajau umat jerup da kaba kemen da kaba sengau khan da kaba sengau sarong balai uong sengau sarong poi hadali ngau pi ka partai ba a injela mekhala jong ibarat Hanre ko parti NPP di pendon burong yagi pajba jong kejela Meghalaya. Tena kata kedau mensem sedemu ong kato kalabiang. Ngan ai kecing kersaan ke bepuraya pi badu prestun. Ngaduai baka parti NPP kanang keu irat sejrong. Kenang baki tukin nong yalam hantai hadaliro kin ya burom len ya misani kata kabah hamne pat ane kaya keren bahe hamne ta ani suhapra siapra pipi ka parti NPP kara ya ka burom joge jela Meghalaya jongi kara ya ka burom joge jaj benreo jongi nama detang maka kabadon ya ka office hakabaka sarkar India kahapan ai ya kata ka party office tepi ki pajba ba tang hang ta suatem don kamsu banyakren tang hang ta ngatrai gilas kau namarkane ken ka party kabangila ban pharo ya arwot ki MP bat ba maki kinlek rum segi thleu segi sar jongga sarkar India bakin leglo ban rum hakata ka yeng dor barba ban ong ko sarkar India pihak burom ya kan yam ya ka rukom ya ka ruti ya ka dostor ya ka rukom ngek ka rukom im ka rukom man jong upai ba number 1 ukon kasih kara bat ka baar pajba ukon garu bayar kata kada ke nongrem jong ka parti NPP ko kilong keme kilong kepaki kun samla na kata kada ngawan hamne ban periksan nre ngawan madia tho ia pi ia ka jing sisa baka parti NPP ka don ke nongrem ka baskem wat hadu hangte hapot Delhi ngalah berkenau keleng saudong ham ngalek meeting ya kata kejinya ki jongi hu arah jar khat kendai kata ka arah jar khat kendai ka ka bajia plo kari India barok kawai sedang ban plo kan North Eastern State jongi barok kawai bangi ya persya ya ka CAB barok ya persyalut mangina ke NPP rugi persya yung ndon kam ban pentrekam ya kane ka amendment bat ngamla ban klet ngi hakata ko por ngi dang siyo sen ya katakan nam ka baka election commission ka ong ka parti NPP kala day katakan national party ngi dang siyo sen ko bakang yang benai bat ka ka bajia jia ngo kata
kajing yakhi ban persya ia kaan kabaka sarkar India ka warra hangte hapo parlimen kai ka bejia ukon rat ban nga ngila persyang ban lun ban lang ye ki parti ki political party baro ame megala hang ta kapor ke thop lang ro ke kongres ya lom ya lang ban ya shop meeting nang ta ngi kontak ro sya ki parti baper nado kanagalan ka Mizoram ka Arunachal ka Tripura ka Assam nang ta su ka Sikkim ngi layak kontak lut baro khoj but ko maungi ka kabakadhok lang ro ka kongres hakata kapor layasim ya karai bakaway ki political parties hanot is hapo kajing alam jong u national president jong ka parti NPP ukorat sama ngidnya lek setai sedalhi bat ngidle je kendo yu prime minister bat ya home minister wa Amit Shah bat ngilale kumta ya boy setai sedalhi ngilala abadi kendo yu prime minister ngilala ro banya kendo yau home minister ban penpau ya kajing persya jongi ki political parties baro hamne hanotis rengkat ka Meghalaya hi baro kawe andang la penpau ki klem ai rai AAUM ki susngap Tegi laya rai biang hangtang ong naglami na meeting. To pila kajong ka state. Yalik budin sa tay sa Delhi. Mangiru na Meghalangin yalik budin sa tay sa Delhi. Ngakan mau hadin bangilawan pai na Delhi. Ukon rat ban nga kay kabangile. Ngiya persyang banyalong yalang. Saya kiseng bahalang baro. Nadu garu kasi jantia. Ngiyalong ngiya pelew jumut. Anda lay de pelew jumut ngilay rai hapo kaja jingalam jong u national president u chief minister jong u konrad sangma batnga ngilay rai balakum numno kaway kaseng balang kan warra arngut kinong yalam bat ngin jalek lang syate syate ban ngilay lek ban yu kendo hante hadali hapo kajingalam jong ujong national president baru chief minister jong kejala kajomi nilai kendo ya u Amit Shah baro kiseng bahalang mangi nakal yang ke parti ngidon kajo katong bakajo kajembot bakata kalong bagin persyabek hadu bakut anda ladep ya kendo ngadia thu ya pi kabangak let poy perkhat ka kubor ka pasotonat bahak kata kami siteng mit kabangi kundu ong u Amit Shah u home minister Don Burom jogar India pilaya persya palat baru kane keji persya jompi ko konrad sama kewalan yalam lot yeki political party baro na notice ban mentah hewan yalam saya baro kinong yalam seng bahalang ong u Amit Shah hakmaya day bat kejela jongpi ngaburom ya kejis ngau jongpi bat kabakhado u ong jaj ba kejela Meghalaya jongpi pidon lai teliki district council na kata kadau nginem pentrekam ya kan kasih ken mapi kata nginem pentrekam hakata kapor kadang day tag draft te hadin nang ta kumpa si benai tam kiwarra ha parlemen ani kilawarra ha parlemen ngilayo pule ya kan draft
kabato ha kalain kabakadu ko ong kane ka an lani ka ak ka bagi ong kanum trekam hame kalaya kakumupod usam jong kasik sedel kadis kause pai ba ba ngamut ban ong ya phi hakane kapor manu bale ia kata ko kiwe ki parti phi keno ia ka NPP phi lem thamau ro ia ka NPP phi ong dei kenong dei jat ben leu phi ong dei kenong to ngaku aban kali kamtam ia ka to ka parti ka bethamai pen i yang hanong ston kanno insi pilas dasro Peni hangne haponong stoy. Kanno teli kayeng badok pelai. Peni hangne hanong stoy. Mano basna yang kedengedukan. Kata ka mengakwa banbu jingkeli ya kita kiba ong nga ijaj benriu. Haba ijaj benriu ngakwa ban ong ya pide tangkawei. Haba ejat bereu ke nong rimat ejat bereu ko kilong keme kilong pagi kon samla wats kau thuk bakla haba ong ejat bereu sedang suana rempeye ngide ban sedang nala rempeye ngide ban ya kayeng kasem lajong ngide ban penek ban pensa ban penteli ya kalong yeng long sem lajong ya kakur ya kakha lajong tak abadon kamet hanrei menta pinong ejai benreu haba man kaspi man kamit ha ukpa bar keme syua syok syua dat syua tim ya me ya pa mau kata ejai benreu hato dei kata jing ejai benreu nang tak ba a kabi sirkhei mangaklong ejai benreu hana ya kene saya kajat ya kakong kata kalongo Nganga ongi pi horkit hordang mangi na ka parti NPP habing yongi ya ka jaj penreo ngi ong ya ki perlok MDC ngi ong ya ki MLA jong ka parti ke jongi trai sitom halai jong constituency namar lar pilih halat ang hantai yokat puran kat bakayeng ka sem jong pi ka bajot langkerang hanglo pi jaj penreo Lekeli yang kita kira job MLA sawut kita BPP kaai bapilai haki konsensi jompi yo pisu ai takaktin ejat beriu lenoi katar na ini kon samlan ni mai kena chi yesong shit syuak hi syuak ben ho oi haka kerteng tau mat jompi Baik hapotura lati kena I akatha in job ya kan ke MP. Kabar baik Dr. Khalukhi uladai lepau Raja Sabah MP jong ke parti NPP. Togi penjob saya amprin lendok ba in long MP na Selong mi laingut ke MP na NPP. Lada mi laingut ngau ya pi. Ngimpen KUN ya katai kedor barba bagin penting na bagin nam ailat baka sorkar India kan yoroj ya ka hok jong kacat benreu bat kejelang kejeli kata ka mangakwa ban ong ya pi ko kilong keme kilong paki kun samla bait ai ka jingkersan ga bapura menta ka genti Ba ikong amprin inyo ya kajing job kabadon murong. Ka kongres bepling la ai jing job ya ki laiter. Baleng anut banong ai jing job no ya hi nakalengan piri namarba ka kongres menta hakane ka election ka banwan ngan yuthu ipi ha kate ka tem ka bladet kiyo ko masau phawut ki MP menta tip ar phaw ro yo anom yo Tidak ada orang yang pi, kenyo shwa, namar bahangtai hadali,
beli ke kongres cunang hiar siang hiar. Ubah Vincent ubah bahapalan ngamong musne ubah biang. Tambah hantai ban ya jengi haduriau nama lapei ketu kejahat pamayo ngam. Mar kejahat lapei. Lapei le sumno mau Australia. Nia le sumno. Ngakan mau si sen ngakolok na kongres to ya jom syua ba kejahat kan ngam. Barok lai jonglut. Barok ya jonglut sia to por. Ban ngakren ni kecing sisa. Lain nang tane ngau phim dot kam ta bani kren ni kuwe pat parti. Ai be kecing kersan menta. Ya ka NPP. Kajing penting, kajing persnge, kajing perskotok bakalagi babon. Kio hanala pikersan ya ka NPP, kamut pipen klan ya ka BJP. Kum katakan ya rodon. Berkatakan ya ni kajing snowday. Wat ngai la de ngong ni mat ka badai mo. Ap ngan ong ya pi. Ngan ong pi tang kawe. Ka BJP bat ka NPP ngin nemla ban tialang hadu bandayam. Ngimla ban tialang dum dayam. Labi ong bagi tre ya ka development ka de. Hanlei tialang te. Pi sate sebasit. Magi sese bekret bekam blanket ke bah. Sedal hite tangkapanian labiang te. Hanlei ngong ya pi mangi sede don kam ke blanket. Kebangamut ban penpalang ya ka jengbot ke jeng perkat jong pi kalong. Ka ideologi ka nongrim jong ka parti NPP. Kalong bangi kuat ban ai ka jingyada ban penek ban pensak ya ka riti ya ka dustur ya ka niam ya ka rukom karukom bam karukom di jong kirit paj omtan hame galaya han not east bad hakari India barokwe lada pingai toya pulelen ya kato ka constitution jong ka parti NPP yo biong baki rit paj kidon tan hande hame galaya lani not east kamde hamte Rajasthan no not east kini rit paj babon hayupi no kibabon Haarisaro kia bon ba. Kijupon yau CM yau konrat yang alese wan yarap lem yang i. Tau ka parti NPP namar bangi yo i ya kanongrim yo ka. Ban kanongrim kalong ban yada ya kiripai bat kita kilong ki tribal. Do kilong me jonga. Kilong keme kilong pa ki men ki para jonga barok. Toya mi nang ni perkhat daki hajar sen shwa ba pillet cakap terbun bat ka banga kerpat rit shwa bangan syok dakan mau pendem ya lade hakacing duai penjarjar ya lade pipoi sayin hato kajing pensai nak kalian ke NPP hato kajing keren ubado prestun ka badai na kabalay bat hadin jong kata sasim ya karai khoblei pi sia jang yang leh kau Kublai Jibon Deputy Chief Minister Joni Ulatip naduk baulang siam merengkak haduk mentah tinggai kajin kerku kedok ya pisar ba pisar long no kumu Chief Minister kasih boleh bang ingin yo kalau mbak para mengihi bakentai ngadang kenau ya ke kaba konrat terwa ngayo sio nang ni tengi kasi kuahi bande ya kata ke distur kumba ong deputy chief minister baru siam ngidai ban perkat ba hakakat kendai tarik bagian yami nyau baje ya kata jeng tep tengam ya pito tep ta deh berkatnya ke jengkren kum no nadu Delhi haduk Meghalaya ulah kibdot deh tangkatang aju ai kublai yo pi baro khot leksok deputy chief minister jongi bang yo kamek kabakoi baklai dang khamen maga dak kai yo baru
แต่บางลองกุ้งชิปนิสตาก็จึงกว่ายังไปบ้าละดันคำนั่งนี่สักมาแต่คุณเลยชวนกันนี่ก็มีติ้งจองกันนี่ก็ NPP ก็ลาวายkadang sakaway kami ting jangka kongres. Saya kena bang sama ni. Qua cho mày gì? Oh, okey. Kedok saya. Sao cái không? Yang bahang